ki para bangij beet ngiawan hakani ka pono phai sngi ban mani ban shakri U Blei hakani ka yeng ka khoj ka kentang ka jong phi ngi pediang sobai phi baro ki balong ki khot jong ka Balang Presbyterian Mawroh bat ru ki badon kerteng hakibe pat ki balang ndre ki bajuan Jingiaseng bat ngi nakawai ka tayo shakawai ka tayo lembat ma phi ki bala bandon ka benta ka basapo jong ka yeng mani bat ma phi ru ki ba pai ki ba khmi lingba ka YouTube channel jong ka balang ka jingkhu blei phi baro ha ka kerteng ka ba koridor tam ka jong trai bat Nongkren I jangi u Jesus Christ tongin ya pendam ka jing duai au blei bok pau jangi ba beneng ngi ai ngu eme na ka benta ka ni ka por ka ba me ai ngi bangila ban lum lang kum ne ha ka ni ka yeng ka ba kentang ka jong me ban mani ban shakri me bat ban aish ka kam ka jong me bat bani osnguru na kahtien ka ba em ka jong me ngi kerpat ba men kyrkhu ngi da ka jing don kat ka jong me bat ka jing alam ka jong me ye ki benta baro jong ka jing shakri ka jong i lembat ki nong ye shim benta baro ha ka ni ka jing shakri ka jong i ye ki ni baro ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ru ha ka kerteng ka jong trai bat Nongkren I jangi u Jesus Christ amen ngin ya ruai ka jing ruai ka ba shispa andre pusau try to wan jengo ka Jingiaseng jangi kyrkhu mame the jing ai na jrong ba jing shakri ba telot barit jangi bladap da bor men sim kan kelalong ka jing ruai ka ba shispa andre pusau Try to wanjngo ka Jingiaseng Sngi kyrkhu mameda jing ai na drong pa jing shakri bat lot baret jongi Ladap da bormen sim kan ke lalong en long yang iki atya trai babha pendon kam ki sapa melai Shagri ki men sim hai kashipa ban kring ya ki na jing dom sha jing shai ai ngen te lot ha jat ki jong me drai Jing U Blei sngewbha ordor tam ba jing su sing kan her sha jan bat ngai jing ya ro rungin yo nu trai ka tanang yaki skis nem jongi ye somen semken nang kam bang kam tiang ba andawai cheng let haper taisngi in yat halenti da gaxia lasya ka phang peneng juga khubor ka ba ngin sei osngo shibet ka long ka balang bat ka ministry jongka ka balang bat ka ministry jongka bat ka jingpule na kahtien ka jong U Blei ka banya ha bat ka ne ka long Ephesus lenong ka basaw ka de khot
iwe hadu nhiều but khát way hadu khát lại episode sau iwe hadu nhiều khát way hadu khát lại namar kata nga unong sa bendi hau trai nga kerpat ye phi ban yat kumbadai ya kata ka jing khot da ka bala khot ye phi da ka jing sngorit bat da ka jing jamnot baro da ka jing yaisha slem da ka ba yaisha parolog hi ha ka jing ye it da ka ba yale minot ban bat ya ka jing long kawe jong Syiem ha ka jing khom ka jing suk don ka wei ka met bat uwe Syiem kumbala khot ruye phi ha ka wei ka jing kermen kata ka jing khot jong phi uwe U Trai ka wei ka jing nget ka wei ka jing pen baptis uwe U Blei bat ukpa ya baro ubahalor baro bat lingba ya baro bat ha baro Henry ha uwe pa uwe nangi la ai ya ka jing ai kat bakum ka jing thau kata ka jing ai u Chris bat ula thung ye ki wei ban long ki apostol bat ye ki wei ki nong ye thu lupa bat ye ki wei ki nong ye thu khana bat ye ki wei ki nong sharai bat ki nong hikai ya kaban penjanai ye ki riu khot ya ka jing trei ka jing shakri ten blei ya ka bantei ya ka met u Chris tat anda ngiyok poi baro sha kata ka jing long kawe ka jong ka jing nget bat ka jong ka jing tip ya khon U Blei hadu ka jing long rangba baha hadu ka jing thau ka renyeng ka jing dap u Chris to blame kyrkhu yingi lingba ka ni ka jing pule bat ka jing sha skor na ka ktien ka khoi ka jong o nginia pendam ka jing duai au blei bok pau jongi ba bening ngiwana ka ni ka por ka yeng ka ba khoi ka ba kentang ka jong me bat ngi aingu ye me namar me don rekat bat ngi sngo ye ka bor ka jing don ka jong Syiem habangi ai ye me ka jing ruai ka jing sha skor na ka ktien ka jong me bat ngin sa ai ru ye ki jing ai ki jongi ban pen kentang ska kam ka jong me lembat ka ba sha skor ka ktien ka ba em ka jong me rengkat bat ka ne ka jing duai ka jing kerpa da khmat jong me hohot ha ka ni ka sngi bangin yo sngo ru ka jing ruai kerpang ka ban long nengkong ka buram ka kerteng ka ba khoj bat kan long ru ka jing tei ka jing nget ka jongi kini barok ki benta jo ka jing shakri ngi ai ha me ko trai bamen pen kentang bamen kyrkhu bakin long ka buram ka kerteng ka ba khoj ka jong me bat kin long ka jing pen khlan ni ka jing nget ka jongi ngi ai ngo ba mela kyrkhu ngi kum ka balang ba wat apa ding kini sngi ki ba perking haduk kat ne ki sngi haba ka don ka jing pang khlam nrei mela ailat ingi banwan kieu ka yeng ka jong me hoj mela sha skor ki jing duai ki jing ko trai keleng ka negeri khasi jantia keleng kari India keleng ka perthehi bamen pen sting ingi na ka negeri jing shitom ban ngi i ye ka jing hiar jong ki nong yo pang ban ngi yu i ru ye ka jing khia jong kita ki ba pang ban ngi yu i ru ye ka jing duna jong kita ki ba khlat na ka negeri jing pang kini baro kilong ka jing le phla ka jong me ko trai namar ba me iet yangi ho chipor ngi layo e ka jing sneng jing pen kan mau na me ka bawan lingba ka ne ka jing pang jing shitam re hadien ka ta ka jing ai ka jong me ka shlei kar hai halor ka jing em ka jongi ngi dap da ka jing songo ngi kerpa de me ko trai ba men ya da yangi na ka ne ka jing pang khlam na ka jing por nyang jing pang ba men sumar ngi bat ki yengi sem ki jong i wei pi wei ni duai na ka benta ki khot chang ka balang baro bat ki rempe yeng kristan baro tu kyrkhu ki ko trai bagini ok mat ki jing kyrkhu ki jing don dekat ka jong me ha ki benta baro jong jing em kin yo kin kot kin bit kin biang bat kin ang roi ro ka jing long Syiem ngitip ro ka ni ka por ko trai bagi don kat to kat ne ki khot jong ka balang ki ba pang ki ba shitom ki ba thia hospital bat ro kat to kat ne ki ba pang ki ba shitom ki ba thia yeng ki ba mla banwan kieu saka yeng ka jong me atrai kan rat lengba ki ni ki khendiat snem ngi yo i ka kot ka khia ha ka balang ka jongi nre ha ka ni ka snem ha ki ni khendiat banai ngi yo i ka jing trei jong ka jing pang jing shitom ha padeng ki kat to kat ne ki khon jong ka balang hoi don ki balai khia ban ngi ai ngo ye me
Nrei don ru ki badang sakut ha kita gi jingpang jing shitom. To pej isne se iki ko trai kan rat. To kenere la ka jong ka kti ka ba don bor. Ka kti ka bala mong ka jome ko Jisu na ding na Kalbari. Nyat parma me iki bakin yok khia na kita gi jingpang jing shitom gi jong ki. Ba ka wei pat ka por bangi along jingiaseng ngini don lang ngini selok lang kum ne kum shi balang. Ngidwai nam ta ka yeng sem ge jong ki ru ka ba de ban pej ban sumar. Ya kita giba panggi bersyutam kersan bor mame ki ko trai bagian la ban ai ge jing sumar ko hatam ban yarap eki ni dua ngi kerpat men pendap ro eki kaliang kayok ka kot namar don giba pang ki bersyutam ki bare kendu mau siang ki bala thli ka pla namar ba ki lahaban penlut pensep hang to yarap ko trai kan rat ba kindap degi jing kyrkhu ge jong me ba yarap ba mangiru habangi tip kum kita ngin yo ban yarap me iko trai kum ka balang ni don kanika ministry ke jongi ban kener kekti ke jingarap syaki baduk ki bakerdo syaki bapang ki beshitam ban ngidwai menang ai ngi ke jing start ko trai kum kinong sarai ban kum kinong yalam jong ka balang banginang yo ke jing start ka baname ban kener ban yarap syaki tagi badon kam ngidwai ru bagi jing duai ki jongi habangi let ang to kan long ke jing Lyndan Syiem ki bat kan long ka lenti jong ke jing pen khia ka jong me nakabenta ki to ki yengi sen. Bara pedeng kini ke barok ko trai ai bingin long ki ba yit yela de bangin so thu ba me kren ingi ling ba kini ki jing bangi de ban wan sha jan shame bat yat asenda jong me kyrkhu ko trai ka balang ka jongi kyrkhu ko trai ki jing thmu ki jongi ka jing yalap ka gospel ban pen roi ka jing hikai ka htien ka jong me hapo ka balang ban pen roi ka jing hikai ling ba ki school pen pau ya ke bakum ka balang yela shim ki rai ban pen roi ya ka jingia selok para banget da ka bangi rung yeng para banget ha ka bangi ngimla ban lekum ka jingia seng yeng ka basaneng bat ka basarum andre ka jingia seng ya selok jong ki kat to kat ne kita ki long yeng long sem ki ba pediang ru kin sngau ya ka ka jing long mensim atara itu kyrkhu ye ka jing persang jo ka balang ka jongi kyrkhu ru ye ka district ka presbyterian ka synod ka assembly hagani ka ri khasi jentia barok ko bai nginang la ban tre ka kam ga jong ko trai nginang la ban kener ka khti jong ka jing arab ski badon kam nginang la ban ya lap ban ya thu ka perthai syapang Jisu dong pet em ujangi daladi ngimla ngimdon ka bor nre da ka jimpen ko bor ka jome nginla kita gi thong gi jongi baro kyrkhu ko trai kara nagabenta ka ri ka judgment riu nagabenta ka sensar khadar ka jongi ngin yo ka sensar hok ngin yo ya ka jing penbiang tarajur nagabenta barok ki bentah ke imlang salang ngini iko trai kan rat bagan long haperthai ko bagan long habeneng haga jing sensar jo ka hok baga jing shisha ngidwai hi yo khon ban riu shi sartap kani ka perthai baun yo e kamen sim ban phai shame ling bagi jing bat me men the gi jing kyrkhu nagabenta jongi kyrkhu ko trai kan rat nagabenta jongi lang barok akani ka por pat ai be ki bangingin pendap hagani ka jingiaseng gi jongi kin long shisha ka buram me ka kerteng ba khoi gi jong me bat kin long ka jing kyrkhu men sim na ka benta jongi ma iki pop ki palat ki rengkang jing i bobon to pen thmai gi jing em gi jongi bagin long gi jing em ki ba padiang hona khmat jong me na mari kine baro ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi padiang ru ha ka kerteng ka jong trai baru nong pen em jing Jisu Christ amen ki parngai na Balang Presbyterian Mawroh lembar kwipat ki parngai ki baw ni kwipat ki balang ki bajuan ban lang ha ka jeseng han ka Balang Mawroh ni I Blei pi baro ha ka kerteng ka thiang tam U Trai badang panim jengi U Jisu Christ ni I Blei ru ya kitu ki parngai baro ki bala ban I kene ka jing syakri jengi ha kene ka no pha jong ne sngi ya ka bangin suan ra ling ba ki YouTube channel jang Balang Presbyterian Mawroh ya piru ngi I Blei ha ka kerteng U Jisu Christ. I Nongkren I jengi ilong I pastor jong ka Balang Presbyterian Mawroh I Rev Lyndan Syiem. Ni penpau ji sngeu ya I pastor bila ban syemi ne benta ha ka bakum ka program committee ka labo bat ngi scam ba U Blei udang ka kubor ka ba kraw ha ka janmit ya ka bang ni ban ska ban skor ya ka tin ka BPM ka jong U Blei naka balang ngi juai bu Blei mun sim khot un pensle un penkerpang bat un penkebor pi pastor ya ka kubor ka pens ai setang sibet bor ka class suspension kan long biang mata ka janmit ha kapor sau baji janmit
Kenipat kelong kajeng penkan mau na kajeseng kena jong Balang Presbyterian Mawroh baka jeseng kena jong Balang Presbyterian Mawroh kan rakhi ya ka Children's Week arhaja arhuwe nadu kitarik hendriu hadu khat artrik December arja arhuwe ha kajeng rakhi jong ka Children's Week ka jeseng kena ka donru katu kat ni ki competition kum ka drawing ka Bible recitation bat ka craft making Anpia yakini ki competition ha ki light ki group kata saw hadu driu snem nyau hadu shpo snem bat khatway hadu khatsau snem ka karta namar kata ka jeseng khna jaka balang ka karpat yaki kmi ki khpa ban yarap yaki khun ki jongki ban yishimta rshidham ha ki ki competition bat maphilam ai ki karteng ki jongki ha ki nongilam joka jeseng khna hal ni shua ka lightrik u December arhajar arpuwe kani pat kalong kajik pat kajik berken mau na kajeseng samla joka Balang Presbyterian Mawroh maka jeseng samla Balang Presbyterian Mawroh kan don ka Christmas charity program menta kasdam arja arpuwe hakabede berkani ka jeseng samla kelabu yaki donation box kerpang hakabenta basyadin joka yeng mani nakabenta kani ka Christmas charity program kumtala karpat iki parngai ban yano isnei ha kanika donation box khnam ka long kajing rap ya ke jiseng samla ban ai ya ki jingai isnei ya ki parngai hapo jaga balang ban ki weiru kabar ka social work jo ka jiseng samla kan pen khu ya kalum jing te barim ha ka khatwei trik u December arja arfuwei kumtala karpat iki long ying ki badon ki bahing hasem belatap hak ni kajaka kini mi lang hak te kesngi ka khatwei trik December arja phuwei banyo bani penkut lang bat kajeseng bakit khot jo kajeseng samla kini pat kelong kajing penblan ka Sunday school jong ka Balang Presbyterian Mawroh kum ka Sunday school jo ka Balang ngilayo ban sedang ya ka Sunday school name step ha ki kerdan intermediate hadu shaneng kum takum ka Balang ngi thuru han kapor ba ka komti Balang kabla shong ha ka khatlai trick u November aja ka arway kala yo ya ka jingai bor na ka Shulai Progressive School ya ka ba kum ka Balang ngila karpat ya ka headmistress jong i headmistress jong ka Shulai Progressive School ban ai yiki kamera kelas nakamta ka skul pen pau kumta ha ka jinge keren ni pen ba ngila ngothu ba i headmistress jo ka Shulai Progressive School ila ai ya ka jaka ban ya ka skul ka jong i ban pen kam yiki kamera kelas bat kani ka ki Sunday school ki ban long ki kadran ki Sunday school ban long ha kani ka Shulai Progressive School kin long shwa tang namta ka kadran junior department kumta naka Sunday School Committee ba ka Sunday School kan penlong no yaki kerdan junior nadu kan Sngewbha U Trai ke banwan kata ka arpway trik u November arhaja arpway ha kata ka school Shulai Progressive School lapan bedru ya i Mr. Ivan Nongrum Iban Yarab ha ka bapendit pembiang ya ka jeng pentrikam ya ka Sunday School ha kanika arpway trik November arhaja arpway kumta nakaliang juga Sunday School ka karpat yaki kimi ki kpa ba ki parang ibaro ba penpa yaki kun ki ba day kan ka class junior department ba kila banwan no ka Sunday School nadu ka Sngewbha U Trai ka banwan kata ka arfuway November arhajar arfuway ki program Jingiaseng hakanika sngi bat hakan teuwan ki longkum ni ka Jingiaseng kan thei kan long tang shuai kanika Jingiaseng hakanika Jingiaseng ka jiksen thei ka don ka jeseng ka bakham kerpang ha ka ba ki rakhi ya ka shispas ka jingdap shispas nem jong ka temperance committee ka jiseng ka thei ka GP assembly kumta ki jeseng hapo ja ki Balang per kin rakhi hakanika sngi ha ki jiksen thei jong ka Balang ka program jong ka kanong kumni nongilam Mrs. J Khasano chairperson ka jeseng kan thei Iban polis dang badwai in long no i Mrs. State Pingrove
Kandan ruka special nama naki long kami, but in Nongkren ilong I Mrs. Ridalyn Lingdo. Nakaliang jong ka Jingiaseng Sngi U jong ka Balang, kala kerpat yaki long kami yaki parngai kat ke bala ban yasa lang bat kanika bat ka Jingiaseng Sngi U kenang bat kanika jingrakhi Jingiaseng ka kerpang jong ka jingap system ka temperance committee kan long ka bajok bat man I ka kyrkhu. Ka Jingiaseng samla kan long ka posan baji janmit iban polis dang bat duai Mr. Bat Juman Sangma Nongkren ilong I Mr. B Shabong bat ka subject hakani ka janmi kan long u Jisu u khun lang brot U Blei ya ka bla pensionong rem na ka gospel ka Yones kan long beningkong ka khot ka baar khundai ha kamit balang kata ha ka khat u neutrik November aja phuwei nginyo ban yo so pat skoi pat ka subject balang ka baong bat tu tips kemru baka pop jong pi kan lap ya pi ya ka bala pensionong rem na ka kitab jingkhen kan long ka balai fu ar ka khot ba ar fu lai ya ka bala pya na ka theme ka jingkhot sha ka jingkala ka bamut inong ni ka subject in long I temsan I1 swet iban polis dang bat duai Mr. Bantelang pungrup ha kamit sing sejan kita ha ka arpo trik November ajar fuwei ha ka pon rijteng nginyo ka Jingiaseng duai iban polis dang bat duai Mrs. Kementi Lapang bat kemat jing duai ka long nakabenta ka KGP Synod Sepngi Sunday ha ka ni ka Sngi U Trai ka arfuwei trik November ajar fuwei ka balong ru ka KGP Synod Sepngi Sunday inongkren ha ka balang jungi ilong I Reverend NM Yang Rai ha ka por shipo bajimen step nginyo ka Sunday school hang ni hiyeng mani nakabenta ki intermediate nakiran intermediate chaneng bat nakabenta ka junior department kan long ha ka progressive shulai progressive school hang tai ha kse ha ka por ja samji jan mit nginyo ka Jingiaseng samla ha ka ni ka por ngi sngewbha ira pring jongi I temsan Dr. KK Marbanyang temsan jong Balang Presbyterian Mawroh bat ha ni ka por ngasuba pangkerpat ya I bet induai pengetang ya ki jing aingo mangkerpat ki oshers ban sobha banra ya ki jing aingo Tong ne pandemic jing ai. Kokpa jong I U ba beneng. Ngangu em ta kana ka por bangila bandan kana ka yeng ka bakhu ka kentang ka jong me. Wara pedeng kini jing perking ki baka sarka ka don re ai ngu I kani ba me sha so hayangi ban ye don kum ni sipor ka ban yo ban sakri ban pandan pura me ka kerteng ka bakhu ka jong me. Ai atrang ai ngu I jing ri ka jing sumar ka jong me lang ba kini ki sngewbha ro. Bangidang yala ban ye wan kum ni hakani ka yeng ka kentang ka jong me. Hakani ka por atrai kung ka balang ki dan ka benta ya ka ban ai ki jing ai saka kam ka jong me ya ka bang ilawa lam hakani ka por to kyrkhu atrai kini ki jing ai baro pen kentang atrai ki haswa ban pendan kam hakikam ki ba pher ki ba ka balang ka thon nang yai kyrkhu me la ka jong ka balang ka jong me ye girim pe yeng ka we pa ka we mangindang la ban ai kham ha sa ka kam ka jong me kham tam ban ai ki men sim ki jong I cha me ki tonut ki jong I cha me atro ai kan ma la ka jong ka balang ka jong me nang kyrkhu hagi benta baro jong ki jing im ki jong ki kham tam kan ma ye ka komiti balang ka badan ka benta ka ba khrau ka ban pnya sa prang ye ka kam ka jong me nang ba kan walam ye ka buram na ka benta ka jong me hi atra
Iwan roha kene ka pora traiban buah kemat jong me. Naga bentau syakri u jong me. Uban sayeng ya kaban sam ya ka kubor jong ka jing panem kabangin sios ngau kene ka po. Idon kami ka jing don kat ka jong mensi makhu ju jong me. Uban yo ban yai lai lo ja pedeng jong ia kene ka po. Nang bangila ban pedeng Yaki heki kubor, kiban long ki jingkar khu na banta ki jing em ki jongi. Us ngawat rabat pediang ki jing khot kerpa jongi hekane kapo. Heka kerteng ki jongi Yesus Kristus sipan. Amen. Ini betengi ke jing syakri ke jungi U Blei, da ke bangir wai lang ke jing ruai ke basispa sau pulai. An I ke seon kum ke yor la hang ne tungit kan miru lawai da ke bor ba khoj ba pernai de. Hapodeng kan umlong baswai kan tengshan kat ke sngi kan kup ke hok U Trai unong ba kli jungi ke jing ruai ke basispa sau pulai. Han eka seyon kum kayor hang netungit kan miru lawe dai kabor bakun bapernai de baswai kan tension kat kasih kan kup kahok Kris U Trai nong bakli jongi kadai ki jenjar ding pona Si altahiban bud ya kane aingan sngewbha kashi tom ngam benun ai bongan yangan kermenskem Asyaka ungkading Akabat kucil Nongkren I U Blei klem jing ting U Nongkren I Ching Shai Hari Klang Gading Bakular I U Trai En Syiem U Blei Batang Nari Shomrau U Parosim Shari Janeng mensngi ul omen mit gading yoba lalat kelen Ki temen besan jong ke Balang Presbyterian Mawroh I temen besan Dr. KK Marbanyang na ke Balang Presbyterian Mawroh ki khot komiti Balang ki long keme ki long pa ki parlok samla ki heb ki baret ki badon akan ni benta ke basalor jaga yang mane
kiba dona ka benta ka shajarong kiba dona ka benta ka shapo ba kiba khmi ling ba ka YouTube channel jong ka balang ngai khublei phi baro ha ka kerteng ka ba koridor tam ka jong trai ba Nongkren I u Jesus Christ ngadap da ka jing kemen ka ba khrau ban yo e ka ni ka lat ban sami ka khubor na ka khtin ka jong blei ha ka ni ka por no phai sngi ka ni ka por ka ba e bha yangi kum ka balang ha ka ba bon ki para banget ki apang ki sitom la ka long ha yeng la ni ha hospital bar hakini ki sans nem siteng bangalalong pastor ka Balang Mawroh ngampat ju lap kum ka ni ka por ha ka ba yabon ki adana padeng ki jing jong ka jing ha padeng ki para banget jong ka balang para padeng ki nong sarai jong ka balang ro pat namar kata ki para banget be nga kerpat ye phi ba phin sngewbha ban yai kan ma hoi ki jing duai ha ki yeng ki sem ki jong phi na ka benta ki ba pang ki besitom ba U Blei un ai ka jing pan khia ki donru katu kat ni ki be kendu jing ha ka yo ka khot hoi kum ha ki tu ki por badang don ka lockdown ha ka bala dei ban kener ki kti jo ka jing yarap en rei la ka taru ki dang don ki long yeng long sem ki ba sem sitom ti tongin nang ya kershani ki jing duai bat lingba ka fon baduk jong ka balang ba ka balang kanang la ban kener ban yarap ya kum kita ki long yeng long sem ban ngida kerpa ro ya kum kita ba pinum don ka jing sngau le ran ka ba kum no ru rei la da don ki jing ki ba phia kendo ba phin pentip shengi ki nong sarai lani shi de khot committee balang khanang ban la ban kener ya ka khti jong ka jing yarap namar ka we ni ki kamram jong ka balang kalong ka jing shakri ya ki be kendo jing ka jing ngin point ashka khubor ka phang pedeng jo khubor kalong ka balang bat ka ministry jongka ngam jukran RC ne ka jo ka sermon ha ka jo ka balang ndrei ha ka ni ka sngi nga so don kam ban kren biang ya ka bangala kren shisien ha ka khat arterik jong February arajar khat nyau bat ka phang pedeng jo ka khubor ha ka tu ko por kalong ke ka balang ka nongrim na ka ktinu bleiru kalong naju hi episode nong ka basaw Henry ka rukom penwan dure ka sermon kan per na ka tu ka bangala kren ha ka snem arajar khat nyau ha pedeng shibun ki jing so thu bakla shapang ka balang bat ka jing bam shai shapang ka ministry jong ka balang lani ka jing shakri jong ka balang ngala pen kre ya ka ni ka khubor ha pedeng jongi ha ka ju ka por ngala kerpa ro ki khun samla bakin penkre ia ka khubor na ka benta jongi lingba ka jingruai namar ka tang sobhaban khot agani ka por ya laingut ki khun samla joga balang I Miss Bapalai Khanayor I Dr. Manurisha Mauri but I Mr. Jubil Bon Wanyang bakin sngewbha but I ia ka jingruai ka bakerpang Balang namar ki kyrkhu padap yang ibarat lang habdeng ki jengkala dry melai alam yang ki kamba krau jong me dry hangi mela pen hadu jong ki langot ha uwei U Blei haneng balang jong mekan ko ha jing kentang balaseng panyala pansyakri panwalam Syiem ko do da ka hok jing shisha trai dwai pentem mai bo ni ango try me long U Blei bapha di aro ya mingi penpena kaburon hakiba
trong ta đã chính ý trong mi yang I trai tu nan ya lan trai mentangi kerpat da jing dwai ni pai shami wadami no yangi kabalang jong mi hang ni ka jing I trong skore but ka jing ya long ko hang I try I can long menta hado ka la way ni ai ngo try me long U Blei bab ha ni aro ya me ni pen na ba trong ta đã chính ý trong mi yang I trai tu nan ya lam ni ai ngo trai me long U Blei bab ha ya ro ya me ni pen na ba trong ta đã chính ý trong mi yang I trai tu nan ya lam da jing I trong mi yang I trai tu nang ya la ta kerupuram jong Blei amen Ngi penpau ke Jingiaseng ye Miss Bapalai Kanayor, Dr. Manuri Shamauri, but Mr. Jubel Bon wan yang U Blei nang kyrkhu ye pi, but ke Jing Shakri ke jong pi, ya ka kam ke jong o, ngini duai. U Blei bok pau jong I bahabeneng, ngi ai ngo eme bengileo sngo ye ka to ko khubor ling ba ke Jing Ruai, shapang ka balang ka ba skem ka ba yaine ka ba tili, but ngi de duai ba ka balang ka jong I rukan Nongkren I. Pat ngira duai ro akan ikapor ba men kren hapadeng jangi ling ba kaktien ka ba em ge jong me I IT yala de ba de jing shashkor ka jangi kaktien ka ba em ge jong me ngi pan ngi dem ngi ngo ba ngi pediang ro haga kerteng ka jong utrai ba ru nong penem jangi u Jesus Christ amen ka balang bat ka ministry jong ka ngan sedang da ka jingkeli ka balang ka jubab kolom kane ka balang kamday ka church ka balang kadai ka assembly ecclesia hakaktin Greek ka bamut ka jing lumlang yaki banget ka tenrai jong kane ka kentin church kawan na ka tenrai Greek kuriakon doma ka bamut ka yeng jong utrai Kuriakon nagaktin Greek, Kirche hagaktin German, Kirk hakari Scotland, Church hakari Bilat, but kani ka church kadai ka yeng mani. Ki missionary menshua kila penia pera padeng ka balang bat ka yeng mani. Ka balang ka thau ya ka jing lumlang jong ki banget. Mangi baro ki bawan kumni ngilong ka balang ka yeng mani ka church pat ka thau ya ka ni ka building ka bangila shna bat ka bangila tei bat ka baka presbytery kala pengetang hagas nem arajar khatsan nangno kami ka balang ka ecclesia ka jingya lumlang jong ki banget ka balang kami na ka synagogue om na ka temple ka temple Jerusalem kadai ka jaka ban mani blai da ka ba ai jingkinya namar kipop ka synagogue pat kadai ka jaka ka ba khamrit ka ba don hashibon teli ki jaka kadai ka jaka mani blai da ka ba ai jihikai nagahtien ka jong blai
daki jing ruai bat ki jing duai kadon tangkawai ke temple ha Jerusalem nrei kidon shibun hajar tali ki synagogue keleng kari Israel bat keleng ke hima Rom namar kata haka reformation lane ke jing penthma ya ka balang haka spas nem ka bakhat nriu u John Calvin u balong u nong sandur jo ka Balang Presbyterian ulaweng no ya ka duan napadeng ka yeng mani baru ulabu dagani ka pulpit ha pedeng khanang ba ka jihikai na ka htien ka jong U Blei kan long ka pedeng jong ka wei pa ka wei ka Jingiaseng bat nentangim don syu ka duan henringi don ka ne ka mi ha ka bangi pendap igi Jingiaseng ki ba per bat ru ya ka sakramen ka jingkhaw I Trai henrei ka benta pedeng ha ka yeng manete ka dei ka ne ka pulpit bat lingba ka ni ai jihikai ya ka htien ka jong U Blei lada ka balang kami naga synagogue bat kata ka dur jong ka balang ru kapau haka jing besar naga htien ke jong U Blei naga pulpit phila ban keli para bangit bait ka eipat ka basriem ya ka temple haki ni gisngi lada ka balang ka sriem ya ka synagogue ka eipat ka basriem ya ka temple ka jubab kalong dei maphi bat manga ki basriem ya ka temple ha Jerusalem namar ka htien ke jong U Blei iwei korin lai khat nriu khat khandai ka hikai yangi bangilong ka temple jong umen Syiem khot kumba ka temple ha Jerusalem kalong ka bakhot ka bakentang maphiru iwei pa iwei ki badon hangni ki bang net hau Jesus Christ ki ba pet lingba ka YouTube ro philong ki ba kentang akhmat jong U Blei namar philong ka yeng shong jong umen Syiem khot but de namar kata bangi ruai dono jonga laga tongit temple jong me ai kan long hapo hangne ko trai Jisu hadu bomju ko to shong ching don jong me kan yai long ching khawai ba namar kata hakapor bangi wan sha yeng mani hakapor bangi wan sha ka church ngira lang ya ka temple jong men Syiem khot sha kani ka jaka kentang sha kani ka eklesia sha ka jinge lumlang jong kireu khot kidon lai jing mot jong ka htien balang ka wei kalong ka balang shitulup ka perthai lane ka universal church ngaladap kren bhai kani hagasnem arajar khat nyeu nganum kren shu menta ka baar kalong ka kunhun balang lani ka denomination ka Balang Presbyterian lani ka Balang Baptist lani ka Balang Methodist bat kumta terter bat ka balai ka jingmut pat kalong ka balang halaka jaka lani ka local church ka balang situlup ka perthai ka kenhon balang lani ka denomination bat ka balang halaka jaka ngini kreni kini ki artli ki jingmut jong ka htien balang nangta kidon sautli ki rukom senshar balang lani kata ka church government kawai kalong episcopal kabamut senshar nalor shathe shatrai senshar dau bishop lani unu balong halor jong uta bat kata kalong ka rukom haka balang Roman Catholic haka balang Anglican haka balang Methodist kawai pat ka rukom senshar balang kalong Presbyterian kabari ka benta ka jongi kabalong ka jing senshar daki dorbar balang daki church court bat ki committee ka jing senshar lingba ki dorbar baper bat lingba ki committee baper kabalai kalong congregational kabamut kabalang halaka jaka ka senshar dalade yalade bat ya kata ngi ui ko magi balang Baptist kabalang kapenyaji dalade yalade wat laki don ka association hendrei ka bor baro ka shong ha ka to local church ha ka balang ha laka jaka bat ka basau kalong non government klem kanu ru ka rukom jingsen shar bat kum kini ki jat balang kim da nagari ke jongi kita ki Quakers ki brethren ki baong isya be jaga jingelam ka jong men Syiem khot kim don ki rukom kiriti kumno ban penyat ka shong ka jingelam hakum kata kapor tikum kini ki jat balang kim da roi bha bat ki don tang khandiat ha kani ka perthai
Kasensyar Balang Presbyterian kadai lingba ki komiti bat ki dorbar. Ki dorbaru ki don la ki kerdan. Ka dorbar jongka ka dorbar Balang ka bumut ka komiti reu khot jongka Balang nangta ka don ka dorbar distrik halor kata ka dorbar presbytery halor kata ka dorbar synod assembly PCI Presbyterian Church of India. Kani kalong ka tenrai Presbyterian government by representation ka jingsen shar da kita kinong mi khmat ki temen basan ki khot komiti Balang kini ki basong shani shakmat ki dei ki bala jet hi da ki riu khot chong ka Balang kade ka jingsen shar da ki nong mi khmat ki bangila jet hi mangi upastoru ude bala jet da ka Balang lingba ka komiti Balang ya ka bamaphi ki para bangai bae chong ka Balang ru pila pediang bat pila menjur hak khamat ki rangba ki bala pha da ke KGP sinot sepgi namar kata baro ki balong ki nong pai ki nong khmi haga sensyar Balang Presbyterian ki long ki bala jit da upat ba dai namar kata bangi juong baga sensyar Balang Presbyterian kalong ka demokrasi lani ka sensyar pat ba upastor kum u chairman jong ka Balang umla ban le tang da ka jing sngo tho la jong hendrei udi ban le da ka jing sngo tho lang bat ka komiti Balang uske tri usoi ki jing tho baro u ai ki jing pen bana baro balada umlat uske tri u assistant secretary penban ki jing tho baro jong uske tri ki jing pen bana baro jong uske tri assistant secretary kim dei ki rai ki jong ushimet Henry kilong ki rai chong ka komiti Balang ki pastor ki secretary ki bastat ki sngo thu egal jong ka komiti ki sngo thu egal jong ka Balang bat kin terwa ya ka nu ka balong pedeng ya ka ai ka bania menjur lang namar kata ka Balang Presbyterian uwei ubreu umla ban le kat ka ba uman Henry ude ban ngap bat sngo thu bat tenjo ya ka sur chong ubon Balang Ngile menjur para bangit bait ba kesensyar Balang Presbyterian kalong ka demokrasi. Henry BPM halor kani ka sur jong pat ba kadon ka sur ka jong Blei kumbala tho aka ktien ka jong Blei. Wat boy ka sur jong pat ba hang te halor bari ka ktien ka jong Blei hang ni apo. Henry bu ya ka sur jong pat ba hang ni apo bari ka sur ka jong Blei hang ni halor. Balada don ka jia tungkhu hapadeng kini ngide banjit ya ka ktien ka jong U Blei kadon ka jingong ka ktien Latin fila jio sngo ya kani vox populi vox dei the voice of the people is the voice of God ka sur jong padba kade ka sur ka jong Blei so tanat bahanda sngap kata vox populi vox dei ka sur jong padba de ka sur jong Blei bat ngi ju pendon kam ya ka ha ka sensyar khadara perthai Henry ha ka Balang Presbyterian pat ngi ongkum ne vox scriptura vox dei ka sur jong ka Bible kade ka sur ka jong Blei ka mon kade ka jong pat ba Henry ka mon ka ba halor ki ai baro kade ka mon ka jong Blei vox scriptura vox dei ka sur jong ka Bible kade ka sur ka jong Blei ka Balang Presbyterian hoit kadai ka demokrasi Henry kamdai ka Balang sngewbha ya ki brio namar nengkong ngidai ban sngewbha ya U Blei ngin snap ka sur ka jong pat ba ngin persang ban jun sur mensiem ban kener lagi jong kikti ngin persang ban kedup lang ya baro bar ya baro kiru kom perkhat Henry hakabakut ngin pendem ya lade hakmat ka ktien ka jong Blei nangta ka Bible ka ayangi santali ki jingring dur ya ka Balang nganum kren benia aikine ngan chukdo namar ngala adep kren hakatuka arajar khat nyeu santali ki jingring dur ka Balang ka met ukris body of Christ episos lenong benengkong ki khot arpu lai iwei korin khat ka ba upat lang U Blei people of God korin Henry khat riu
nang ta ki lindo bakin jas aim royal priesthood iway Petros arkandai nang ta ka nonglek kurimu Chris Ephesus son arpu ar hadu laipu ar bride of Christ yakani pelajo sngo bun sin ngakren habangi pendep ya ki jinga tho sangkurim bat ka basan ka temple semba khot temple of the Holy Spirit iway korin lai khat riu khat kandai Ephesus arlenong ki khot arpo hadu arpu ar kini kilong ki bamentoi bha bangin ya perkhat ngin pusan bat nganget hakawai ka sngi ngin sayo ban kren kini baro kum ki subject made balang nang ta ka balang ka deban long ka ba shitali met bat men sem ngi suburo mi ki khon samla chongi mentan ki bala ai ka tu ka jing ruai ka balong ka jing duai ba ka balang ka long ka ba ya teli ka wei ka jing mot ka wei ka men sem Filipi ara nong ki khot ara du saw upolu ong saka balang ha Filipi to phin pandap no ya ka jing kemen jonga ba phin yalong ka ju ka jing mut ki ba don ka ju ka jing e ki ba shimen sem hi ki ba ya dai jing mut wat le ai ru da ka jing ya pen lani da ka jing sarong henry da ka jing snaurit da nyau pi ya ki parlok khambha ban yaladi kata ka dur jong ka balang ka dur jogi de khot jong ka balang si sien balaya bun ki de khot jong ka balang kin don si bun ki rukom jing perkhat si bun ki jing ai jing mut ndrei hapdeng kini ki jing bun ki jing ai jing mut kam dei bandon ka jing apning bat ka jing persha iwei penban ngin yawan saka jing menjur lang ngin yawan saka wei ka jing mut bat ngin treya kata dei namar kata bahaki komiti gi jongi nadu ka komiti jingiaseng khna jingiaseng samla jingiaseng thei skul pen pau komiti balang ngishim rai da ka jing menjur lang lani hakaktin pareng da ka consensus ka bomot ka jing menjur lang ngilaong mene baga sensar balang Presbyterian ka de ka demokrasi hoot ka day ka demokrasi henry kam day kum ka demokrasi jong ka perthai ka balong ka demokrasi by majority kani ka day ka demokrasi by consensus kam day ka sensar jong ubabun pat halor ki barit pat kani ka day ka jinga sensar ha ka jinga menjur lang yakaway ka demokrasi by consensus baladang impat yo e ka jinga menjur lang ha kanu ko komiti bane ka ba raino bane ka ba penkenno ya ka jing ai jimut jongno ngi ong tongin tang ya ka kam bat ngin sekren ha ka wei pat kapor kata ka de ka sensar balang bat ka rukom balang Presbyterian nang ta shushu ka balang ka de ban long ka ba khut kat kum Ephesus san lenong ka de khot ar punyau kalong ka dur jong ka nonglet kurim ka ba unwan shaw u Jesus Christ pilaju perkhat ya kata bama phi ka balang hakawai ka sngi unsawan shaw utra Jesus Christ pi baru khmi lenti ba pinlong ka ba khut ka ba talem ka ba khlem jing tho bria ka ba khlem jing sti lani jing ran baru Jisu ula penlong ya kata daga bau penmi ela ka jong ka snam halor ka ding na Kalbari ka balang kala banlong ka ba khut ontang daga jing kentu jongki nong yalam nang ni naga pulpit hendrai daga jing trailang ka jongpi daga jing yat ka jongpi ki para bangit baet haga jing im ka bakentang khot ha ka shong man ha ka long yeng long sem ha ka akor ka buram ha ka ktien ka thelit ha ki kam ki jing trai ki jongpi baro lar phi long ki ba khot ka balang ko long ka ba khot ka nong let kurim ka jong Chris nang tangin let menta sya ka ministry jong kabalang lani ka jing syakri jong kabalang kidon shibun ki benta rengan kedo hang ni riu tali kawai kalong ka jing penbena kerigma preaching kabaar kalong ka jing hikai didake teaching kabalai kalong ka jing mane liturgia worship kabasaw kalong ka jing syakri diakonia serving kabasan kalong ka jing selok para bangit koinonia fellowship kabahan rio kalong ka jing duai
proskunyo pre kidon shibun ki wai pat nre nga kren tangi kini nre utali kabanengkong kalong ka kerigma preaching ka jingyalap igaktien ke jong Blei kani kadai ka kamram ka bakhmat jong ka balang bakadai ban yalap ya ka gospel u Jesus Christ utraji su shwab un letno nagani ka pertai ula hukum Matius arpu pra khat prahadu arpo la ay nga ka bor baro ha beneng baraka kendau namar kata ken to khie da letno omapi to penlong senra ni ki benriu baro da pen baptis yaki ha ka kerteng ke jong kpa bat ka jong khun bat ka jong mensimba khot da hikai yaki ban sumar ki baro kat ki bangal hukum yapi baraki we ki bentaru jong ka bible ban let bat ban yalap ya ka gospel but day namar kata bangila penlong Jingiaseng yalap hagatayo ko bakhaddu jong u Blei Oktober ngilate gini gitunghong jing pensawa khnang bakiwei ru kini osngo ka khubor jing yalap ngilada pan bor khnang nagi bor penya jong ka East Khasi Hills district bakin sha ingi bante gitunghong bat kilai borengi bat ngilayo ban yalap lingba ki Jingiaseng ki balong hang ni ayeng bani Baraga U Blei ru pilawan ngilayo ikinong yalap men step bat janmet kata kadi ka kamram juga balang nalor ka kam juga jingalap ngidon ru kilang kha mission ka paham jula mission hak haput megalai Assam jong ka Balang Mawroh ka mission juga Balang Presbyterian hang tia mau smai kawadon hajan khana para ka mission ha lower Assam jong ka KGP sinot sepngi mensuang yong ka Dhubri mission nrei menta kala pur Shabaru pu usam jangka Dhubri district kalau apa isya kogra jar sa barpeta namar katangila ai kerteng ka lower Assam mission ka Nepal mission jangka KJP assembly katuka school ka bangia kershan ka Kislan secondary school ka bakum ka balang ngilayno senyang lailak siteng nagabenta ka jintay jangka weni ki kamra katuka ying school kalong ka mission jangka assembly ka bangidang lum haduk mentaru kadai nagabenta kanika kam mission sa Nepal nalor kata kiwei ki bor balang ka KGP sinot mingi but kiwei ki district ki presbytery but ki balang ki don la ki jong ki lengkha mission but ngide ban duai nagabenta ka kerigma ngide ban ya no senyang nagabenta ka kerigma ka bomut ka jingyalap ya ka gospel ka baar ka kamram juga balang ka di didakhe teaching jinghikai kajihikai na ka pulpit kani menta kamdei ka kerigma kamdei ka jingalap kani menta kadi ka didakhe kadi ka teaching kadi ka jihikai kajihikai nagi school pen pa jongi kajihikai lingba ka miet balang lingba ki miet balang kajihikai lingba ki Bible study kajihikai lingba ki seminar bat conference manha ka sisa jan nru tarik ngirang don kawai ka seminar jong ka balang ha ka bangi ai jihikai ni sngongo bangilala ban pleru ya ka school pan pa jangi nadu intermediate shaneng mentaga sngi bala shamtayo kumbala pan banai temen besan assistant secretary nadu ka school nadu ka class junior shaneng nginyo ban ple kini kilong ka shlem ai jinghikai barhagani ka por nga kentu ya phi ki reud khot jang ka balang ba phenia wan shigi Jingiaseng met balang ki missionary men shwa balai ki bu egani ka met balang kani kadi kami pedeng tayo hakabala kami lenti ya baro kiri kot jong balang kibakot kibakia bakin wan syakani kami balang hakabakin yo ke jihikai ke didakhe ke bakham jeleu nagaktin ke jong Blei hakabagin pendep ru ya ki kam jong balang namar katanga kentu towan syaki mit balang bapin yo ke didakhe ke jihikai kaba lai ke deka liturgia worship ka jing mani ngi mani da kaba ruai jing ruai ngi mani da kaba lingba ki jing duai ki jongi ngi mani lingba ka jing wan ka jongi bani senglang ha ka yeng ka jong Blei bun jat ki Jingiaseng idon bun jat ki liturgia ngidon ki Jingiaseng balang kum kani mata ka sngi ngidon ki Jingiaseng sakramen bat ki Jingiaseng jong ka jingatho shongkurim kito ki khamlong formal learning ibot bet bot renti kumbala tho balar phila poi ki Jingiaseng ha ka bangi pendep ke jingatho shongkurim phini i banga pule bet naga kot namar bakalong formal namar kalong ka ba shongkhya bha ngamju keren palat na katuk bala tho ka kot
namar baka deban long hakata karukom Henry nalor kata ngidon ru ke Jingiaseng praise and worship hakabangi khamlong light load kinong yalam kinong to thapti to ra ai kiti katar kolong shibanta naka liturgia ka jingbani blai ngidon singing festival hakabangi yo ikiniki samla barwat ki balarang ba rukin ai ke jingruai kerpang ngidon ki Jingiaseng duai hagi singi po ya ngidon ki Jingiaseng yap breu ban ngakwa ban kentu ya pi bapin wan om tang shi ke Jingiaseng ka sngi U Trai kani ke Jingiaseng men sngi Ndre bapin yaiwan shakibai pat ki Jingiaseng jaga balang namar hangturu ka don ka liturgia hangturu ka don ka worship hangturu ka don ka jingbani blai nang tagaba sao ka de ka diakonia ka bamot serving lani ka jing shakri iwei ka jing erap iwei hagi jing jonga jing ka jing erap ya ki bapang ki bashitom ka jing erap iki baduk ki bakerdu khapok ke balang hagani ka liang asungu ya ki para bangit bai jong ka Balang Presbyterian Mawroh ka jongi sya ngamu bangani ro epi nomor ba mdei bang syiro tang nasla kala dei shisha ka jing trei ka jong pi ka barat ba mencep snem abaja ka pandemic bat haba ka sarkar kala penjari ka lockdown haga babun ki batrei ka bala ka sngi kim yo shu ya ka bai sngi ban kershan ya ka yeng ka sem pilaya no senyang pilaya no kelut nganum ai jing ken hang ne ndai pilaya sngo ka bangila ai na ka por ban yarap iki yeng ki ba duk ki ba kerdu hakum ka to ka por ngisong buro me ka Jingiaseng samla jo ka bala lam khmat ha ka ba ka balang ru ka le trailang ka Jingiaseng ka thei ka le trailang ka Jingiaseng khna ka le trailang ki samla ki penyo ya khau dai shini umpniang kiwei ki jingdan kam bat ki dapen poi tiap hadu yeng jong kita ki badon kam eka hagani ka snem haba ki kendon joko lockdown ki la khamper king ngim shimla shu ban le kumta nrei ki nong yalam joko balang ki nong sarai ki la kener la ka jong khti na ka fon baduk ban yarap ya kita ki ba shem shitom bat kani kalong ka bangi dei ban beteng ban yakit ban yakershan iwei namar kalong ka kamram ka jong blai bat kumbang ala ong ka basdang la don ki bai kendu jing halaga jong jing watum sngap jar nrei to ya thu aka bai pidei ban ya thu bat ni don hiki skor ban sngau ban beteng ya ka diakonia serving ka jing shakri ya ki wei nalor ka jing ai hapo la ka jong ka balang ka don ru ka jing ai shak orphanage hajayao ka de ka jakasa jongki kenthei bat ka orphanage mau plang ka jakasa jong ki shenrang ka AW Thomas Girls Home bat ka William Lewis Boys Home bat ru jong ka sinot chatai shanong pendeng ka badai ka Reverend S Wellington Children's Home bat kini kilong ki lat jingerap ngamut banong kini ki digi jaka ka bangila ban ai jingerap ban yakit ban yaba ban kener ka khti jong ka Jingiaseng U Trai Jisu uong ba ngin sebun bangin yarap ikiwei ulay tu aka Gospel Matius lunong ba arbusan ka parsi syapang ki belang bat ki langbrot ki belang ki de kita ki bom isnei ki wei ki langbrot ki bayo e ki jingero ki de ki isnei bat ki bayarap ki wei kadon kani ka jingpen sngo hanga ngalet ya ko wei ka long yeng mdei itai ba ongem dei na ka balang ka jongi ndei pen sngo ikani yo ngalet Jingiaseng tang men step hi pastor ngam julet men sngi te don kini ki teman besan khot komiti badon lang tu apor tiang balai pimle Jingiaseng men sngi yang nomor bangam don riam on balai don kam riam se yang te yang apa kiwei kila riam bah kila phong sut phong tai kila phong jansem kila phong dhara ngai le di tang daga jan kersha siliang ngasngau le ran ban le Jingiaseng tengah let men step hakaba danga kup jan kersha siliang ru lahi tengah sosen ong em kam long kum ta mdan ba pe ben pe po epi wan kum ba pilong ru segi Jingiaseng juga balang ngi pediang lut e baro te kani ka por ka bangamut panong kalong kani ngin pe lem segi wei ki badon kam ngin kener lem ban yarap eki ngi kidon ki para banget ki ba ngatip ki ju yarap ki ju kener aingo U Blei nang beteng ki kata kam ngi osngoi kani ka Christmas charity program juga Jingiaseng samla ha ka ba kilabu ki senduk ru ngin ya no ang to ken naman ngala julet ba Jingiaseng samla jongi ha ki kep ha ka ba ki ai jingerap ya ki long yeng ki badon kam syaenga
nongelam Jingiaseng samla bangan benrap ru kendiat hagi snem ki bamen syua pi julum ru ki jan ban ai ki jingirap naga benta ki baya don kam te hoi kani kam de ko komiti bangan ai jingbot ringa supun sngaw ke jing sngaw jonga le si phir pi don ke jing sngaw kumta bala ka Jingiaseng samla ka don ke di ke jing i ka don ke ni ke jing persang ki babun ki ba kloy bania no bania trelang bania rap iki ba don kam kabasan koinonia kamut fellowship lani ke jia selok para banget kaniru kalong ke jing syakri blei balai bagi pastor ki di ban rung yeng para banget kita men besan ki di khot committee pilawan si yang mani kala biang em kumta balai bagi di penlut janmit ban rung si yang ari yeng teng lai yeng ro bania selok para banget namar kani kalong ka ministry jong ka koinonia kani kedai ka jing syakri ling ba ka jia selok ngia persang para banget bait bania rung balada don kiba ngilakum ya lat phone yang ngi pentip yang ngi kloy banwan si yang jong pi banyo bani selok lang ban bu jing duai ngi so kemen ka Balang Mawroh hakinu ginu jing syam pi pentip yang ngi bat kat la kad yai ngi persang iban poi hang ni asor ngi la ban le kumta ndre haki jaka kendong ka khamstom le sidon na peding jong pi ki ba pait ling ba ka YouTube ki bong hangi pat kon blong kumta hanong kendong u pastol bo pliu haban pait ndre unyo teli ki balang haban yai kejat ka ba jengai bha haban be ki komiti sasar umla ka shitom bhayo o ndre hang ne asor ka khamsup ingi bayadon lang shi jaka ban ya nyakawi ka yeng shakawi ka yeng kan re la kumnu kumnuru kita men besan ki khot komiti balang para banget hi phila bani rung bani kershan iwe namar bakani ke de ministry jongka koinonia hagaktin Greek ka jia selok para banget kamdei tang shi balang hendrai ka deiru bat kiwei pat ki balang kumenta ka sngi iwe ni kita men besan jongi imdon namar be ilet sang chatai sha ka balang maulai ha ka baka don ka memorial service nagabenta utamen besan jo ka balang maulai ubala khla no kat tu kat ni tayo haswa batla khot ya ka koinonia jongki nong sarai ya ka jia selok jongki nong sarai nakini ki balang hasor bara khapsor ban ngialet hangta ban pensnga ka balang ban pensnga ka longyeng chong unu nong sarai ngialet cha ka jingjiet temen besan ka jingjiet khot komiti balang kataru ka de ka koinonia kataru ka de ka jinge selok lang ya ka kam ka U Blei hakane ka SNGEWbha try ka banwan arpuai terik manga bari temen besan assistant secretary jongi ngin haban let cha ka balang umsing maukun ro bangin yo ban pendep ya ka jingjiet khot komiti balang bat hau benai Januari ngan haban let pat cha ka balang maupat naga benta ka jingjiet temen besan ndade ka por kin sawan kiwei pat ki temen besan uai padu pastor ni kiwei ki balang ban pendep igi jingjiet hapo ka balang ka jongi kata ka di ka dur chong ka balang kata ka di ka koinonia hapo ka Balang Presbyterian batru bat kiwei pat ki balang ki ba don ka jinget hau Jesus Christ kaba Henrio ka di ka proskunio kawan naktin Greek ngamut banong proskunio di ka ktin Greek ka bamut jing duai pre ngidiban pelong jing duai nagabenta ki bapang ki basitom ngidiban duai nagabenta ki basngosi ki balama de ka jing du no jong ki ba e ki ba thon baraba phi khot ingi she yeng jong phi khot om tang bani di sha bani sultanat phi khot ban bu jing duai bat ban ai ka khtin ka U Blei kata ka de ka ministry jong ka balang bat ka bor jong ka balang ka de ka jing duai ka bor jong ka balang kam deh ka spa ka bangila ban lum kam deh ka jinnang ban keren nang ni na pulpit ndre ka bor ka ba ri ka bor ka ba krautam jong ka balang ka de ka bor jong ka jing duai bat namar kata ngakwa ban khot epi ki para bangit behet ba phin wan chi ki Jingiaseng duai ha kala SNGEWbha Blei ka banengkong jong benai ha ka si sajan namar ka de ka por jong ka jing pen rhem ka jing syakri ka balang wan ngindon ke jing pulis lang bat duai wan ngindon ka por jong jing duai lang phila ban duai Islam phila ban ya tholut phila ban thelo de ka do no jong pi U Blei bat chisen wan phin so thu e ka bor ka U Blei ka batrea phi bat kumshi benta nagani ka ministry jong ka proskunio ka ministry jong ka jing duai ngila penbena ya ka rai jong ka komiti balang ba ngila penlong ki Jingiaseng selok da ki group
bat ngidon rut ligi group mensuang ngidon tang alt ligi jingiaseng yeng dong ka jingiaseng yeng ka dong ba shaneng bat ka dong ba sharum nadu balaja ka ni ka pandemic ba ka lockdown ngimla syu ban long jingiaseng ba niawan barok si balang ba pin khot lut ki ba yeng ba sem andre mentang ong tang ka to ka yeng tang si yeng pin ya don bat ngi niawan tang saungut la da palat sangut ngin pelong ke jingiaseng selok bat kani kalayat ngierung siyeng ngierung aryeng haki yeng jogi para banget ho ngi ong mdadon kamban pen kre e ka sha ka dut to sha enga ban pen shai ka ne mo kani ka subject ka ba bha namar ki para banget presbyterian da ong long jingiaseng ka jingmut ka let bichu khiu sha ka jingmut ka let bichu khiu ja tan rai ka jingmut jungi bengi wan ka long sha ka bible bat sha ka jing duai bat ngi kwa ba pin pediang e kata tisipor habadon ka khlam habakadang jur ka pandemik kumtu habangiwan ngimyo bani di syai namar mlong bani lot mas hagitu gipor tanre mentala kham junsur la long he tanre ndai banda pulut por ndai banda pulut bor ndai banda pulut ke jingmut je perkhat ban ai yu yangi ndai ka bakong santam kalong ka dono jong pi sha ublei bat bamangi pat ngin sami ka khtin ke jong ublei hapdeng jong pi kata ka bang kwa ban ka ni ka por ujisu pelut bon por ga jing duai ki senran jong u ki pelut bon por ga jing duai ka balang benengkong ka pelut bon por ga jing duai ka rai jong ka sinot mau kerwat ha ka snam arjar lai ka KGP sinot sep ngi ka balang ka balang mau kerwat arjar lai ka ong ban pli ki yeng mani naduk men step bagi breukin wan syakani ka yeng jong ka jing duai katungi la kerani kini hinrutli ki jing syakri kerigma didakhe liturgia diakonia, koinonia, proskunio, dan pois ka benta ka bakhaddo. Bagata kalau ka jinga day, jong ka balang bat ka perthei. Lani ka jinga day, jong ka balang bat ka san perthei. Ka ai ka jinga day, jong ka balang bat ka san himasima. Hatu kiya la ka jong, ne kiya rengkat. Hatu ngilong ban ya khle, ya ka balang bat ka politics ne ngi ban pencengai kat bala iwei na iwei. Utra Jisu uang ini kentien Matius arpu wei haba kila keli u ki ong kabit em ban siu khajana syau kaisar uji su wong ai pisah kandiat bat kita ki senran kila sei ia kata ka pisah kila sei ia kata ka suka barulah keli uji su wong kadon ka khli jong no hang tu kadon ka dur jong no hang tu hangi kadon kini kadur jong u Ashoka pila hagatu ka por ki ang kadur jong kaisar Tiberius ba ujisu ang Asho kaisar kabadai ka jong kaisar Asho Blei kabadai ka jong Blei ai hau kaisar ki jong kaisar but ai hau Blei ye ki jong Blei Matius arpu ada nong ka dekat ba arpu wei kamut kumno kani kidon ki ai ki bangena ba ai buram Syau kaisar kabadai hok ke jong u kidon ki ki bang yap ai syau Blei kabadai ke jong u ke jong u kaisar katu ka pisah ka ke jong kaisar namar kadon ka syap ka jong u hang tu ai ken syau kabadai ke jong u pat kabadon ka syap ka jong Blei pat kabadon ka dur ka jong Blei pitip nam dei ma phi bat manga ki badon ka dur ka jong Blei namar la thau yengi ha ka dur ka jong Blei la thau yengi ha ka Jingiaseng ya u Genesis iwei arpun yau Genesis kendai rio ha ka ktin pareng ki ong made in the image of God la thau yengi ha ka Jingiaseng ya u Blei namar kata ngidei ban ai om tang ya kanika pisah kalau sakut pisah tu namar kata ngi diban ai ya kepisah syau kaisar ka badai hok ka jong u ngi diban ai ya ka donut ka jongi syau Blei ka badai hok ka jong u baro ka bangi long ka de ka jong Blei baro ka bangi don ka de ka jong Blei bara bangi ai syau uru ngi ai ya ka ai ka bangi yo hi na u bat namar kata ngi diban pendem ya la de khmat jong u haka jinga dai bat kini ki kendon hagini ki sngi bun ki beru ki sngo thot ki sngo wit habaki yo sngo ya ki SOP na ka sarkar hatu ka sarkar ka don borse halor ki balang ki jongi bahkan khang bahkan ple bahkan ongkat nungut kin rung kat no benta kin rung kai bakin deng kai ka bakin hap penon kami ki kti ki jongki
baro ki beriu ki di jong U Blei om jong ka sarkar ngi de ban so tho ikata bat khamta mangi ki kristan ngi de ki jong U Blei namar la siu spa yengi daga snam ka jong Jesus Christ ning kong engim de jong ka sarkar ngi de jong U Blei khamta mangi ki kristan ki bala sat par daga snam ka jong Jesus Christ ndre kamat ka baar u jisu ong ban ai sha ka sarkar pat ya ka ka baka de hok ban yo ban ai ka buram show kaisar ya ka bodai ban yo ka khajna ka buram ka jingko ngo ka jinga trailang bat ki jingko ngo ki jongi kum ka balang yaki SOP kalau ka jing ai show kaisar ka badai ka jong kaisar ka jinga trailang jong ka balang ha ki program ki ba pher ka de ka jing ai show kaisar ka badai hok ka jong u kat kum ka jing kai hi ka jong trai jisu hot ngimla ban ya longlang bat ka san perthai ngimla ban ya longlang bat ka politics namar kata ka sinot kala rai syai kedar bamangi ki pastor ngimla ban ya don benta bat ka electoral politics ka bat thep vote talong ka de ka hok ka de ka kamram chong wei pui nong shang snong ban thep vote akapor balong election rei palat nang ta ban ya canvas ban ya don benta ka sorka ka sinot kala hang persya bat ngathai phir pinam sultanat hi lalu pastor jong phi uli tur syaga jeli politics piang ngim itanat i pastor jong i uyang pulpit ukuran ketien blai kata la biang bat mangaru bat mangiru ngia persang ban bat ya kata bagi num tur syaga taga jeli kabadai ke jong kiwai pat ngam ong ba kalong ke basniu kalong ke babaha ngidon kam ya ka sensyar khadar ke imlang salang hendrai katu ke jeli kalong laka jong ka jeli jong kaisar kani ke jeli ke di ke jongi ngin ne hang ni bat namar kata ka khtin U Blei ka hikai ngi ban ko ngo ya kita ki basen syar halor chongi ngi pule iwei Petros lenong ka baar ka khot khat lai khat saw Rom lenong ka khat lai iwei Timothy lenong ka baar bangin ko ngo ya kita ki nong sen syar halor chong phi ban duwai na ka benta jong ki ngin ko ngo ya ki bor sarkar ngin duwai na ka benta jong ki bakin sen syar ngi ha ka hok bara ga jing shisha bara bagi don kinu ki kendon ki bagi penjari ngin ko ngo yeki habakim kta ga jinget jangi habakim kta ga jinget tip lam jangi ngin ko ngo yeki bat ngin le yeki bat kita kilong kilat ban ya trelang ka balang bat ka imlang salang ka balang bat ka sensyar khadar bat si bentana kani ngadon kam ban kren ngalapen kre ang diru kalong spang ka vaccination ka KGP sinot sapngi kala penmi ka to ga shiti kabapoi syaduk ki presbyteri syaduk ki district syaduk ki balang baka kentu yangi ban pediang ya ka jing simtika kum kalat ban yada nau niu kenyang jingpang mereka sinot kam simpen bor yano yanoro bat ka balang ru kam simpen bor yano yanoro bat naka balang ngila yo sngau ngila pen bana bangi kentu ya phi ban ya trelang kum baka sinot kala kentu yangi phi tip em ngi ko ngo ki bor balang bahalor bat ya kata ngila pen bana Rekum bangal ong ha ka Jingiaseng sakramen ngim khang yano yanoro ban wan chka yeng ka jong Blei kane ka de ecclesia kane ka de ka jinglum lang jong ki banget kane ka de ka yeng kentang ka jong Blei ban ngi pediang ya barok ki bawan hang ni bakin yo ka jing syakri ya Blei namar ka de ka balang ka ba khot ka jong Jesus Christ ka de ka nonglet kurem ka jong o to Blei un kyrkhu yengi ling ba ka ni ka khubor na ka htien ka ba khot ka jong o na ka benta ka buram ka jong Blei Amen. Tung ini duai. Au Blei bok pau chang yu bahabeneng. Ngi aingu yame nakabenta kani ka por ka ba me aingi. Bangiyo ban pensngoi ka khubor na ka htien ka ba im gid chang me. Bagi para bangit ba it hapo ka Balang Presbyterian Mawroh kin sngo tho ka ai ka balang bat ka ai ka ministry ka jang ka. Ki para bangit ki ba ni ki wei pat ki balang ki ba don rengkat bat ngi. Bat kiba snap, bat kiba pet ru lingba ka YouTube channel jong ka balang. Kin sngo tho ya ka dor jong ka balang, ya ka kerdan ka jong ka khmat jong me, bat ya ka ministry dan ya ka jing syakri ka jong ka. Ngi duai ngi kerpat men kyrkhu ka balang ka jongi, bakan nang la ban ai ka jing syakri ya me. Hapadeng kini ki sngi ki por kiba kiba ngi ya lingba. Bat yarap ngi kham tambing sngo tho, ya ka jing dai ka jongi bat ka san perthai. Bangin nang ban ai syau kaisar ka hok ka jong u. Henry kham tam ngin tengka ya lade bangin ai sha U Blei ka bade ge jong u ngi wan ban ai lagi jong ki donot ki bala sat daga snamu jisu ngi long ki jong me ko trai ngin yaine ki jong me hadu bam jukot
ngi aingo ba me sngo gi jing duai jangi ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haga kerteng ge jong utrai ba du Nongkren I jong Jesus Christ. Amen. Ngi aingo U Blei bula don rekat bat ngi ge Jingiaseng bat ngin penwai no ge jing shakri ge jing U da ge jing ruai ke ba shispa saupu ar bar hadin ge jing ruai akerpat I temen besan Vice Chairman Jong Balang I temen besan PS Kanayor ba in sngewbha ban bu lengkot akhamat jong Blei ge jing duai bat ban sapelait ringi da ge jing kyrkhu penwai to ai ban ye selok ki kur hau trai u hukum ukris bakin iet klem wai ka jinglong shiteli ki khon jong Blei ka penpa ko buram ukris saperthai ka jingruai ka shispa sapu ar. To ai ban ya selok ye kur ha U Trai o hukum o kresba en klem wai a jing long shi lil ye kon jong U Blei ka ben pau ka burom o kres ha perten do ben long yang ikum ka balang basen adu jong ilai ngot a uwei hanen ka jing ya long ka wei ka balang babha ka playa Ibreuba you grace me lapa ka balang chiteli ka yor ka bor Blei ban yeng ha ka toma ban job ka pertei ka khot ya U ben reu sha jing jod blahab ka lam cha ka jing im o Jesu laya Dong ye duai. U Blei buk pa jingibha benengi aingu ayme karat bi e namar gijin dor rangkat ke jume lembat ngi lembaga ne kapur ha bangi la ban shakri me trai ban yero ban pendan buram ye keteng ke ba em ke jome ba kham tam karat bangi yo ban sha skor ki jing shisha na ka kten ke ba em ke jome leng ba shakri jome U Blei kyrkhu ye ke bangi liyo sngo trai bi e ba bangi ngi nang la ban long ke balang ke bishiteli ka balang ke banang la ban ra ye ke buram ke jome bar ke balang ke badang ya na ke bor se ke bor mana ke buram se ke buram yala mingi wepi wem ki khon ke jome trai ba ke no ke benta bangi don ini yo ye ke ban shakri me ban pau ye ke buram ke jome de ke jing im ke jungi kyrkhu ke bingi le yo ban pendap ke ne ke por tus ngau U Blei ke bango klet no ye ke jing be ke jinuna yu mesham nabi kini ngi pan yu idam ngi pan ke teng jung trai bu nong penem be ye jung Jesus Christ lalu mentah sudah kibam jekot atau I Rev baka jing I ke jong Jesus Christ bau trai ke jing ba ke ba pala ke mayan ke jong Blei kupa ke bana bom jekot lamba ke Jesus lok ke besaj bor ke thamai bor ke jong men se makoi kini ke jing kyrkhu jong ke lai hawai Blei ba em ba shisha kin shawrang kat bangim ki khon ke me hapo ke balang menyalaman betin ke jing em ke jong hala ke sngi orang kat kita baro ke ba mani ke ba shakri me hakari ba kleng satla ke perthai
nado mentah sudah ki bom jukot ro. Amen.